Blaya pi baro pi parlo pi perjor ngawan si pi hakaba mentang mga panitu ila di banga keting kresen lingdo iba syong basa hapo wes karbi anglong bat badai hakab blok tu bat hangni ngadon ban ong yep ban ai ku blay kerpang nakabentai ba PS ibala peniai ia kani ka program bat ibala ai kani galat kalenti yangi bangin yatai halor kani pang kabai yong hatu dang la kambun ban yukun lani kamla kindiat ban yukun hangni gamat kaba ngadon ban ong ban ngadon ban kersyang ni ba PS lani inong peniai bat ki church baro ban ai ku blay kerpang ya pi bapila peniai ya ni ka program to blay kenrat unang kat ku berdo ya pi bat blay unang don rekat pat pi ai kani kalat kanti yang ikum ki rupai ba bat hangni ngadon kimat kiba nga pasyat lani ban ai jingmut ya pi hakani kabenta bat nga kersyan ru ya ga jingbun jung kikun menta ngadon hangni ban ong ba ladabun kikun kikti bat ladabun haying hasem kalong kabasngan yangi iwe pa iwe bat kalong ru kabasngan ya haying kasem kacingkemen kadap kerhai bat lada tang kendiat ngut te kaying kasem kapeja bat kaying kasem kakenja bat kibaying hasem kim don yabun bat kim long sngai bat lada yabun ngut te kalong kabasngan oi ngimla banlen hakajing im jungi di breu hakajing kerdu jam kabamta bat hakajing duk te ni hap ban ong ba ni dang dun ni kwa ba tang kendiat ngut henrei ladangi phai pat syakata kajing koridor jong kata kajing imbreu kajing koridor jong mensimbre te ni hap ban ong hi kamla shibun namar ba shibun ngut kadei kaba long kajing kemen bat kamtam na beta kajungi kum upat kasi ubadang duna bat ubadang rit te hangni ngadon ba nga ong kumi namar ba ngi kasi ni aija syara kemi ladangi don tang diat ngut te kabamut ba kajai ben riu jungi kanang ja bat kata kajai ai kemi kadang ja te de ha kani galor phang ba ni dom kamban ai shibun ni dom kamban yukun shibun di nama kata kadau mangaru shan ya phang bat kam tam le PUE kum dikar ki ba ai jai kupa ki roy ki bun bha te hagani gri India la sanchar do dhar namar ba uya bun pai te kata kar kom niru ki jai khasi ni don kam ban ai ki kun shibun bat khai ki kun shibun knang ba ni dang la ban yolese ladang nimpoi adu uput bangin sanchar ya gri India ro yolese kala ladangi bun pai bat ladangi kum upat khasi ni yabun knang ba ki wei kiri bat ki wei ki la ki tip ni dei khasi ba ai jai chaka kini om dei ba ai jai chau pa te dei hakni ka benta nga kwa ba ngaru nga kersyan ni ka jingbun jung ki kun bat haka jing singanya ka imlang ka salang ka jungi ka singanya haka bri new trap new skum jungi te kini kimat ki ba kwa bat hakimat kaba kendiat kun oi ngila ban ong ba lada kendiat ngut ki kun te ka jing singan kamdon bat lada sumut dur lada ngiyo tang arngut iwe sinrang iwe kente lada jaba itu iwe kun kente jungi iklat no lane imdon ju haprete te setang we oi te jaj lane tang ba kaying kesempat kim don ju namar ba balai kawe ke kimi tang arngut ki kun we sunrang bat kawe kente kalong kala du jat no tu kaying kesem te dei hakane ka benta ba mi hap ban ong mi hap ban perkhat halade kumulong
kepa kum galong kemi bangi haban perkat ba idei ni dengkam ya ki kun ki ba sibun lada jaba klap iweilene ndai ding dang don pat ki ban rap pateng dan ban penek pensa ya kata kariti kadustur jungi ukasi ba aja kini dede ya ne ga benta ba ngakwa ba baro ki bapo kebri unyo trap news kum jungi ri kasi jantia ba jungi batungin ya perkat bangin yo ya ki kun ke ba sibun mat kam tam ngayu i bat ngayu sngew ba kini ki brio ki banang ki bestat ki chayong ba don kam ban ban yo kun sibun ngut kum po nong kendong oi ni se nong kendong ni dang big bat haga jing sisya de bangi big andre ni start pat ladangi perkat ba bat haga ladangi perkat wat ladangi duk kerdo wat ladangi miok ban ai ya jingnang jing start ya ki kun ki kiti wat ladangi miok ban ai ya spa ka wat ladangi miok ban ai ya ka bha ya ka bentai ki kun henry ki bun ki kun ngan ke ning sem ka ngan ka ulang ka sang ki riu start bat ki riu ba perkat bat ki nong sor ki chu perkat ya kani lada don tang kendiat ngot tang ar lan ya lain te ki lala ban ai ta ka jingnang jing start de ya ta kom te si benta ka de tang ba simta pat kamlong gunta namar ba pitip ba haga jing im jong ubreu haga jing im jong ya ubreu hi pinom yo dalele lada uwe klat no na ying jong ki pinom yo shu kum utu bat pinom yo shu ya kadur kadar pinom yo shu ya gar yeng rinjot pinom yo shu ya ki kum de bangi big andre ni start pat ladangi perkat ba bat haga ladangi perkat wat ladangi duk kerdo wat ladangi miok ban ai ya jingnang jing start ya ki kun ki kiti wat ladangi miok ban ai ya spa ka wat ladangi miok ban ai ya ka bha ya ka bentai ki kun henry ki bun ki kun ngan ke ning sem ka ngan ka ulang ka sang ki riu start bat ki riu ba perkat bat ki nong sor ki chu perkat ya kani lada don tang kendiat ngot tang ar lan ya lain te ki lala ban ai ta ka jingnang jing start de ya ta kom te si benta ka de tang ba simta pat kamlong gunta namar ba pitip ba haga jing im jong ubreu haga jing im jong ya ubreu hi pinom yo dalele lada uwe klat no na ying jong ki pinom yo shu kum utu bat pinom yo shu ya kadur kadar pinom yo shu ya gar yeng rinjot pinom yo shu ya ki kum utu ubreu uba lakat de haga ne ga benta wat lada kalong ha gitaru ringi dom kam bangin perkat sibun ba dang la sibun ban ya ka ba kendiat bat kam tam na ka benta ka jing in ka jing kun kasi siu ban ong ba siu ban ba kani kadi kalat ini tongin ya perkat bat kela ka pungot bagi yo no kun sibun om de siu ban pendu ya ki kun bunsin kiru start kiru simpang ki perkat bat kam tam ba juk ka ba ba don ke jinya pencelang kun la don ki ka ki mat ki ba ki doktor ki la batai bat ki om ba duna kam duna jam ba pinom la ban ai jinang jin start ki kun ju pi la dayo sibu riya kita barok na ya perkat namar ba lada ublehi lada pibun kat no ki kun de ka spa ba ka ba bleu ai de namar ka ne ga daw tungin ya perkat ba danduk mentah kenang ba ginang roy parum pare ba ginang la ba ngin pen kersong ya ta ka jai ben riu jungi nang ba ka jai ben riu jungi kan nang ba ka perthei kan duktip ba bang ide kita ki ba ai jai kini om de kin kita thar ki ba ai jai ta kam tam ni kum ukasi nang duna palat ya kita ka ba ai jai kini henry tang ka tu ka ni te lig ki ba ai jai kini
Tengin pun itu ya lede bagi pun itu syaka perte bagi dei ukasi bagi la ni dei kipa ajat kimi dongin ya perkat nadu mentah bangin penbun ya ki kun ki ti bangin penbun ya ki baro kenang ba kalawei jong kari berkajat benreu jong kan im bat kan sa ya kade ga benta te kuble sibun ba PS ba pila penya ya kane ga program ga jumpi naru ngade wei bang kwa bani sim benta bangin ya tainya halor gane ga phang ga ba PI bat alor gane ga phang ga ba pi labu bat ladangi perkat ba ki kun kiti ki cungi kendiat ka yin ga sem ka cungi kanom cngai bat ladangi sibun kita ki kun ki kiti te ka cngai galong yin kalong sem ka cungi bat kemen ha ka jing kemen bat kumba ble wo tolong ga jing kemen na ka benta ka jompi haba piyo ya ki kun ki kiti bat haba pi yo ya ki spa ba ki ba koridor tam ki ba ble yula ai ni te dei ha ne ga benta ba ni kum ki breu ni don kam ban perkat bat ni don kam ro ban ya tai halor kini ki phang ban kadei ka ba pi ai bat na ai kuble ya pi kinong penyai jong kane ka program oi kumba pila ong ba ni kinong kendong yang yo lat henry len ba jong kane ga lat kalen ti pila ple yang ni wala da lada dei lane lai re to sa perkat hi ma pi kum ki riu shepang bat kum ki riu pau jong ga bri jong new trap new skum ka jung ena ro benta ka ni tang gini ki tin ki ba ngakwa ban ai ya pi lane ban pasat ya pi we pa we hapo ka bri jong new trap new skum nga na kalyang ga jong nga kristian ba dangla sibun ban ya ka ba kendia bat halor pang ka ba pi ai nga kristian ya ka ba sibun ban ya ka ba kendia ki kun te na pun ken mau biang ba yo le se ken mau ya nga bang adei kristen lengdo ba chong ba sa ka chnong terching wes karpi anglong o blok tu te tang kini ki tin na galyang ka jonga te kuble sibun ya ki parlok ki parjor ki baik baik bat ki baye kristian na ka por ya ka channel jong ba PS bat kuble ya pi bar lang bat kinong penya jong kane ka program ro tena galyang ka jonga te tang kini ki tin kuble sibun kuble si hajar ngu to ble gunang kerku kordo ya pi bapindon bemet ka pokot ka bakya bat hakiliang ki kam ki jam ki jumpi bapinyo ya ka jing simpang kam tam ya ki jing simpang na ka benta ka jung te na benta ka imlang ka salang ka jungi bapinang la susu ban ai pilat ki lenti te kuble sibun kuble si hajar ngu